pli ya kan ni kelempung ya kai football balai sngi bala tip kerteng kum ka kong late piliti lengdok langren memorial football tournament bala penlong da ka kasi student yang penet sekwang unit kabla sedang men ta ka sngi khan tu trip nu balai December jo snam arjar puai nga pen bena bala pli men ta ka sngi hapadeng jo jin don lang kini ki atlet tim ki banele kai menteri jo snong ki khot jo ke SU ndai teng jo ka penet sekwang ndai jong ka circle bat jong ka district barok kawe tinga pen bena bala peni ya kan ka tournament mentak sini Uba HS ding do MCS SDO bala Shongthat Jongkarani Civil Subdivision Southwest Hill District mentak singi ula play ya kelempung elekai kinjat ball balai singi ka bala tip kom ka kong spilti lengdo Langrin Memorial Football Tournament 2021 bala penyak deka KSU Penden Sakwang Unit Hakash Madan Shnong Penden Sakwang Southwest Hill District Hagane ka lempung elekai kinjat ball lawan banishimenta da khadan riu tuli ki kenhon ke badai na ka dong ga thain mau kerwat la ban kedau bagan ni lempung elekai ka long kum shibenta ban ken mau kerpang na ka benta ki matti ki ba ka kong spilti lengdo langrin kala pen I ka nuksa ka babha ya ke imlang salang kari bat ka jai ban riu baro ka we da ka bagala yang scam halaka nongrim ban pesha ya ka jingti yo mar po khandau uranium ki kenhun ki belio ban sedang kilong kamot hala football team bat ka chaprang football team na jashir ha ka ba ka chaprang football team kala job da saw gol la ar lengba jong ka tie breaker kat baha ka jingile kai ka ba ar pat ka fruit football team kala job da saw la lai gol pasha ka evergreen football team ha ka tie breaker ha ba kren ha kini gisngi uba HS ding do ula aimen semi gi samla ki blawan banishimenta ha kani ge lempung balai sngi bat kuntu bakum ki samla ha kani ge juk bamenta ki de bandon ya kathong om bakin her asut henry bakin don ya kathong bakin nang ki artet khamtam e ha ki kamele kai ula kuntoru bakum ki samla ki bashakri ya kari bat ka jai ban riu ki di ban le ya ki ban kintiu ya ka jai ban riu badda ka baya adkar bat le da ka burom khnang ba ki pajba kinyo ya ka jishania bat kin ai ka jinya trelang bat ka seng ha ki no ki benta ban kintiu na ka benta kari bat ka jai ban riu pila penlong ya kan ni ka jingal kum kadak jo ka jingken mau burom ya kan ni kalau komitmen pila thok sai ni ba ka ni jingken mau burom ni I long I wei na ti klawat I wei da I gari ndai tang action do masiat ndai tang I area ka ji ndai ting nong ba jen ren ma ka ba ndai I gari bede ja ndai de kan ni ka por bam tapat kandiat ngak ka pun keren ba ni im ha ka perthai ka ba e ba ka ni penjuk ka ba hang no kan ka ba file don kam competition dari school competition dari sport competition dari tour competition benda dari senior competition barok ngidan competition sudah kanu ka de jing mano banlong kong kwa bi banlong kong teh ha kanu no kam laka kam senior kam haru bari kam tiga ega bangi imta bakan ni ka jing penlong ju pi ka di tournament ngai kan ka jing toy om dei tang tak pendem sakwang na dei no sakwang ni jan iki bobon belang dari ko balong mentang ni kan tu lagi tim diwan ti kan lo ka jikut ko sisa begini ka jan blok kintip ya ka jing syak ke ega jing mut ju ni tournament ka ba pi kum ka KSU pres bang pi khot bat ke ega jing toy ka ba pi yo ndara dep ka ni tournament hoi ke jing le kai jing ka long ba number 1 ka long bangin long di ko ba ya ba syak di ba klan da ka jing sim ta sport kaya rap ngi ban pelaj ngi na gitu na gi wi pat gi jinglin bas ni gi bangi su tanat ba ban le ka jing bon kam jong fi ba ka sport ka pelong e fi ba fi haban tiar no gi la fi pat la ban le ta ka jing kot ki jong long hino poi she ka jing le kai football ta la fi on kan thai ni sendrang la fi no ka swimming ni fi ka no kim ne shu gi le kai tang ban le kai so ba gi de gi jing le kai ki ba na ka ta fi la ban long ba de ki bri gi ba la ban yang hal ki jong ki na so sarong berong bakum ke district jung yang ni bun ki ngi la mi dang man ha ne na kali ka swimming laingot na district ni kala yo man percent ki national championship ke balong ha Bangalore wadla kim job ro ndrek la degi nang job la sha jir na state la degi nang job ni state nang tang ni tu sport dang sian bade bok rangut
ginong jingi jong inang nikil net je ka endurance endurance ka ba sulong tang ka jing ya jingis ko ba hang te ha umiam ka jingi ka ba 10 kilometer barok rangut ki job baru banung kong udah ukna onang ne ukraw kupar ulong banung kong nak tak jingi ba 10 kilometer mundur fi 10 kilometer ki jingi baru we ne kita rang ba uba ju yalame ki uba weljon nong seit beri sekretari juga session juga swimming uru ula banjingi udai ono hikai bat uru ula banjingi kilometer kini ki long kijing sokumen yang ni let's see what ki por ki bamsyuah ka bangang adang don ka jing tre office ru kat balak hila don ki bakot ngam yu kam kan taj bat ngaya ya be serum sene kan ri mentale aduk bangla chong haj na ka kam balai penai dunam tate tuyok ka por ka pahu bat bang ngaju sotanat aba ki khot e hukum kini ki tournament la ndeta ki tournament ki kenjak function ki fer ki pi kom ki samla ki jupat aka we pat kalyang semua ko boleh ka KSU penersa kuang unit ka ba la penlong ye kini tournament bat kerpang le i ni ke we ke jing tho ka ba ka lumpung ye le football ka ba laisngi ka wan kenma borom ni we long kemi ni du temen elite spiliti long dok langren iba de nak snong domesiat iba ngitip ke jingja ke story ke badan Holender tongi bakata kalong ba iya ine pan persya iya ke jingti urinam nadu ka to ko korja pan hadu ke ko ka snong domesiat mo sabak nong ba jenren barbarok gitu kim de syuk di bat mai batnya bat ngalaban ong ba ya gitu ki jaka borok ngalaban mendet wadi gibreu ngi itu iwe piwe susi long ka por bi klan ni ngamla bandon dengan lek hadin cisni pada lek bercung kai berbahi Islam nomar ke de jaka ka bang julai barobo ni itu lot di gibreu barok markumu video mensyuah ka blok dan itu kitu barok di hap ha ka blok dan itu di hadin ha ka subdivision ka bang adon hang tairu ka hap ni ha ka jing pek jong kada itu tinggi yo bandai kakak bat kani ka mensim jong ini ilong commitment ni beralek no hadwar yang boleh ngikan ai mensim yang ngai ti kini hamta me fiki badang san men iba ke jing sneu ke wi ha ka jing plan nyok sorga padang banti uriniam nganom batai kita mangam de sentif membatai kajian monrek ngi ibun ki jing dia ki basir kai ladala sya banti uni ngam te ke banja ye gari balik dan ko je girit paj le singim susu onrek ni ki bolong iwe kentut yu habayan nujor bagari indiang di tang iwe kentut yu barit iba 4 itu dor hiruk kide ki menang no nomar gilong tak ba diga identity lan ni gilong try jungi kiwe kim itu dei mangi ki ban fake nang ni syekman pi ki barang kamsan le le kin yi ye kam sim ka chenrang ka begini nok vitamin ila pani kano kan usa ini ngin percaya ki ki besne bangin pidiang ki tang kata ka bangi dei man kan mau hukum kinong som ki bakit kle igari ki jag benreu kum ki samla ki bakit gari reu bat happy mapi le KSU ka baju persya gini nak pos kitip kambah aba pi julai ki ban pelong ginti wa fair na ka we ki kas ko ipat ban pen iya ki jing ki banging yi ki ki jing jia ki ba ladang isya gini kanong go sa kurku ko do epi yepi ke KSU om tang ke KSU penusta ko ngene entre ya ke KSU jeng ke circle jong ke district jong ke state ro ba le ya ki babahan ta gari nganong batay ki kita ki babah kitip ba le ya ki bantay ya gari ya par ka we ka mga kwa ban kare ti de ka bagboram yaj adakar le adakar kum kita kiseng yo dai isai ya chiyo syahat we tay bo ba o KSU we tay o ta kata ka di ka besniu ba nganom kwa ban ngangit piro finom kwa ay ta nabada ka bang ile kumta nom don chu basani api nom don chu ki ba support api ka jinglong ka jingyat dan tiga jungi ka de ka kuar ka ba khanang ba sisa barok kinwan banyas ki barok ki ban yarap hi ba support api nomor ka piyaj kum ki beri udan ka principal ki badon ka jingthu ki badon ka jingthau ba ka jingthau ki kalong ba bantai gari jam reu ni em stangkat non rek ni perkhat igini ki bidang rek ni syanu ki ndek tada mangi kini ki ba mentang impact ban ngimle di session part ngai ku lepi ai bagani ka tournament kan ko job kan ko job kan ko back kan ko warti bat thi ki bele kai ngile kai ga met bar ga mesi ha ka jingile kai don ba job ba don barem
ka jingjop ka jingrem kam da dei than re yu ong baru ka spirit of participation ni ka jingisim menta ju pi ka de kong san tam ban ni ka jingjop ba de